Ubak Tita Starwal Khan Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council ulaong bakat kum kajikpan scam ya Kakasi Hills Autonomous District Kasi Social Custom of Lineage Act kat kendai spak kendai penyo kajing simjat hi hakijat benriu kasi kadai na kakme dai nau kupa ulaong bagi kun jong shenrang boyo kurim bam dai kasi anam la ban ken kasi larakim le ya katang jat Dagapapan pau baga jingkran uba Arden Miller Basayomon, President ka Voice of the People's Party, baru MLA ka Nongkram, kalong kumakenno shimet, uba Tita Starwell ulaong, baga jingong jong u ba omla ban shimjat kapa kalong salon sar ya baro, bakdaw tangyo ba Arden. Ulaong ru, bagi jingkran jong uba Arden halor ka jing sedang udak tho ya kajat kasi da udak si, kamday tangkakur khan, Henry Don ru kiway kum kakur chen, Gunville bat kiway. Ulaong ru bakalong basungusi bakum ki paradong elam ba dai ban kan tho shimet ba haka council habaya treya ka kam dan jing tho yano wat la don lang lai party ne sau party habaya dai ba kanika jing sim jat kemi lani ka jing sim jat kapa ngala kren da ka pasai bakum ka jat ban riu khasi ngidei kariti ka dustur bagi dei ban sim jat na ka kemi Bat habang akren ni kani ngam dei bang amut bantau simet yanu. Bat ngam dei bang ong bangantau simet yanu nu brio uba simjat kapa. Namar ka anyi ka ong mo kat kum gajing pen scam jungi ya ka Kasi Social Lineage Act 1997 ngi pen scam ba ya kani ba ka jing simjat hi jungi kum ki khasi kadai ban long be na ka kami dei nu kapa. Bawat ya gitu ki bayo alok khalak jat ru laga de yo senrang ne ya ka kentei ru ka ki khun jong senrang ubayo ya ka lok dakhar kimla ban sim ya ka jat jong kupa henrei lada ki kwa ban le khasi ban im khasi la ai lat ya ki daka tang jat kata kala kren sha ya po ka lini sa ti sakadaw nga sngulungo bang ada song lengo bang ani ya ka jingkran jong uwe na ki nong yalam iba Arden ba ikawang kumba ikentho yang asimet sngo kumba nga kata ka jing ong jonga ban sim bamla ban sim jat pa so kumba nga thau renga kham don jingmut ban thau bat ka balengo su kalong ba ngayu ha kitu ki jingkran jong ha ki meeting kalong ba ong ba judan mo ha ka jat ban riu khasi mo badan jai basdang dosi don mdei tang khain basdang dosi jai sen ru tho dosi mo kidon ki jai khongwer tho konbel kum ta ter tin rei ban syukran kasuk rengi ngile da kakam nga ngadi we ubadon benta hakumnu ban amen ya kanika klan bil ya ka ba lale hakapor jong iba HS la but dei kan diga isi menta ka bala simkhia ban pas biang ya ka klan bil hadin bangila syong ngila IT hakawi ka komiti ka bakarpang ka bayalam dai ba bindo but hakani ka bil ngania thu epi bawat ya ka rukom tho jaj khas jaj jongi ki khasi la penbet balada dei ngau ba perkhat simet ngan numbu itu kendon hapok kan ke klan bel ban ong ba mel ba tho CHYNE menta me de ban tho no KHIEN lani dates de ban tho no dakhar lani convil de ban tho no khongwer ba kom ta ter pi rei nga sedang naladi ban ngala ong ru house ba sisin ba kani ka an kala long yo e ka asem jong gobernur manga baning kong ban kala pi kemut habangile ni praktis bengi preach ni praktis mo mdei ban syulik yalap klem praktis dekajuk ru ni habangi tre yang ni habangi pen ni wan rai kan ka bil ya kan ka klan bil kalau ngi sedang nalade tertakadau ka jing ong jeng i ban kentho yang aba ngatho jat khan kasuk simet ban pan kala mereka jing kwa jonga kalau ba barok ka kur jonga ru kan kala langgan kata kan dari ban su ong ban su kan tho simet kum tu pat kalong ka ke ba kalong keren khlung hanga nga sim bagi ni jing keren gilong tang ban yo ya ka emotion jong pat ba tang ban yo ban
penbiak yo pai ba Henry im su thu bat baka kerto da kumwe mangi ngi de ki brio ki bolong jai abangi tre ka kam ngi tre da ka jingkit khle mdei bangi ale politik sang ni abang ale kan no kam hang ni ki isu ki bangi le mentala jandap sausnem ngi le na ka banta bangi kwa ban tre ngi kwa ban pen i ngi kwa ban dispose kai ka bangi le ni habang along CM hang ni bat ka isi ka chunga ni syong tang sausnem arsnem ka por ke bet lai teli ki bil ngilayo asen na kwa ban bu ka jingkeli tiwe ki CM ka kat nu teli ki bil ki laksana apa pikiran perform ndai ban syukran nang aktien ngile ka kam ka lan bil ka bom judan banu bala ban sana de tangani ka isi ka bang yo ya ka jing menjor jong gobernur borok sekata pi ongum no oh ngin le district council bani ada ka khandau ka siap don yun ne ka an don jukran ne kata judan bakran ne kata ni dai tangani ka isi ka borai ka an takadau nga susi bakum ki paranong yalam kum ki nong mi khaman bangim dei banda kentho simet enu ni ha bangi tre ne kam dei bangi kentho enu mo ngedon hang ni lai parti sau parti ngedon ngetre yang ni po isi ngim perkhat na kabanta ka politics ngim perkhat na mata ka balajan election ko bakantho kiwei gan gi balej man gi jaka ban ha bari halap election ngi TM ngim pat lej halap election ngi dang kwa ban tre shoy ka kam ka election kan sawan we don't worry about election kai ka bangi ngi khuslai manta ka long ha ka jinglong ka jungi kom ki nong mi khaman la ka long shipho snem san snem khat san snem ka jingkeli ka long ayu phila le upat ba keli ya fi ayu phila keren upat ba keli ya fi ayu phila le keren ka masuk te masuk keren apa mot pis te mo bro enang le bane keren mereka jingkeli ka long ayu phila le te tangka tai ngakwa ban sai halo kan ka bata Hakawai pat kalyang uba titas darwal khan uloong baka isi kala rai ban kendo ya ka sarkar bahak baya day bat ka jingya ai sernot schedule tribe badai ban IT haka council isu yakini ki schedule tribes ki pi namar ba kani kaya day ba kham tam bat kani ki ba ai jai kapa te nakaliang jongka social welfare kala atho ko ka city changi haka ba ya dei bat kanika jingsim jai kapa tina kaliang jongi ngila ai kanika jubab ka balong syai ba bakakat kum ka khasi custom lineage act kamut ba kinu ki ba sim jai nokpa bat kum juru kinu ki ba yo lok khla jai kham tam yo shenrang ubayo ya ka kentei khar ki khun kim la ban yo schedule tre lada kim le ya ka tangjai bat hakajo ka poru ka kentei khasi ka bayo yo khla jai kanum dei ban la ban yo direct ya ka schedule tre ya ki khun klem yo ya ka khasi tre nani kata ka long ka we ka clear ka bangila ai ka nika shiki halor ka jinge dei bat ka jing issue ya ka schedule tre skill bat hakajo ka por ngakwa ban pen kan mau yang sin ba nakaliang ka isi ngila rai bangin kendu ya government ba bedai bat ka issue ban issue schedule tribe kamut kidi ban IT biang ha ka district council bedai ba